Kane ka dei ka jingïathuhkhana ba shisha ba la sot na ka ktien ba im jong U Blei, kaba ïathuh shaphang ka jingïaid lynti jong ki khun ba la jied jong U Blei naduh kper Eden haduh Jerusalem. Te paralok, phi dang peit ïa ka Khasi Data kaban wanrah sha phi ïa ka jingïathuhkhana na ka phlim The Covenant. Ha ka ktien Blei la thoh ba U Blei u la shna ïa kawei ka kper ba kyrpang ha ki bynta jong ka ri mihngi, ba la khot kyrteng ïa ka da ka kper Eden. Ba U Blei u la buh ruh ïa u briew ban long nongsumar sukher ïa kata ka kper. Ba u la buh ruh shibun ki diengsoh diengphai ba ihun ban peit bad kiba shngiam ban bam. Hynrei hapdeng duh jong kata ka kper, U Blei u la buh ïa u dieng ka jingim bad u dieng ka jingtip ïa ka jingbha bad ka jingsniew. Bad u la ong ruh ïa u briew ba u lah ban bam lut ïa baroh ki jait soh na kata ka kper. Hynrei ha u kit ha u rdang kam bit ïa u ban bam ïa u soh na u dieng jong ka jingtip ïa ka jingbha bad ka jingsniew. Naba ha kata ka khyllipmat ban bam ïa u, un ïap noh da shisha. Hadien nangta U Blei u la ong ba kam long kaba bha ïa u briew ban shong marwei. Namar kata u la thaw kyrpang ïa kawei ka briew kaban long ka nongïarap bad ka nongpynshngaiñ ïa u. Hynrei na pdeng baroh ki jingthaw hapoh kata ka kper, la ong ba u bseiñ u dei ba kham stad bad ba kham shanti, ha kaba u la wan ban shukor ha ka briew da kaba ong ïa ka ba hato ka long ka jingshisha ba U Blei u la khang pyrshah ïa phi ba phim bit ban bam ïa u soh na u dieng jong ka jingtip. Kata kaba bakla, la ong u bseiñ. U la pynshoi ïa ka ba U Blei u la khang pyrshah ïa ki ba kim bit ban bam ïa u soh na u dieng jong ka jingtip. Namar u ong ba ha kata ka khyllipmat phin bam ïa u, ki khmat jong phi kin sa plie bad phi ruh phin sa kylla long kum ki blei, ha kaba phin sa stad bad phin sa tip lut ïa kaei kaba bha bad kaei kaba sniew. Haba ka briew ka la ïohi ïa uta u soh, ka la ibang ban bam. Namar kata ka la kheit bad ka la bam ïa u. Nangta pat ïa u basah ka la ai lem ha u paralok jong ka, bad ma u ruh u la bam. Bad tang kumta hi ki khmat jong ki ki la plie, bad mynta ki la sngewthuh ïa lade ba ki long lyngkhuid. Namar kata ki la sdang ban kup ïa lade da ki sla dieng ban ïada na ka jinglehrain. Haba U Blei u la ïohi ïa ki, u la ong ïa ki, kaei kane kaba phi la ïaleh, bad balei ba phi la bam na u soh jong ka jingtip? Bad ka kynthei ka la tei pop ïa u bseiñ bad ka ong ba u bseiñ keiñ u la shukor ïa nga, namar kata nga la kum bam ïa u. Kumta U Blei u la ong ba mynta ba u briew u la bam ïa u soh jong ka jingtip, ma u ruh u la ïoh ïa ka jingstad Blei. Namar kata kam long shuh kaba dei ban dang buh ïa ki ha kper Eden. Namar u sngewthuh ba kita ki briew kin sa bam sa na u soh jong ka jingim bad kin sa ïoh ïa ka jingim ba bymjukut. Kumta U Blei u la beh noh ïa kita ki briew na ka kper Eden, bad ma ki ruh ki la hap ban phet noh nangta da ka jingïamrem. Ba u bynriew u la roi ha ka pyrthei, ka jingsniew ka la kharoi, ha kaba u bynriew u la im ha ka pop ka jyrsieh. Kat haduh ba U Blei u la ijli, u la babe ba u la thaw ïa u khun bynriew. Kumta U Blei u la ong ba nga la babe ba nga la buh ïa u briew ha sla pyrthei. Namar kata u la mai tang ban pynduh jait noh ïa u na sla pyrthei, ryngkat bad baroh ki sim ki doh bad ki mrad kiba par ha sla khyndew. Bad u ong ba ïa kane ngan pynshlei da ka um ha ka pyrthei, khnang ba baroh ki jingthaw kiba pynhiar mynsiem bad baroh ki jingthaw ha khrum ka bneng kin ïap duh noh. Bad ka la jia sha kumta, ha kaba ka um bakhraw ka la tap lin ïa baroh kawei ka pyrthei, bad baroh ki briew bad ki jingthaw baring bad pynhiar mynsiem ki la ïap duh, naduh ki sim bneng haduh ki mrad ba par ha ka ryngkew ki la duh jait syndon na ka pyrthei. Hynrei U Blei u la leh isynei ha kaba tang Noah bad ki bahaïing jong u, lem bad katto katne ki mrad bad ki jingthaw kiba don hapoh ka lieng jong u kiba la lait im na kata ka jingshlei um. Bad U Blei u la buh ïa ka jutang da kaba u la ong ha la dohnud ba lano lano ruh ngan ym pynshlei shuh da ka um ïa ka pyrthei, bad lano lano ka jingshlei um kan ym lah shuh ban pynduh jait ïa u khun bynriew bad ïa baroh ki jingthaw hapoh ka sla pyrthei. Bad ki khun jong Noah kiba la mih na kata ka lieng ki long u Shem, u Ham, u Japhet. Bad na kine ki lai ngut ki khun jong Noah la roi biang khun bynriew ha baroh kawei ka pyrthei. U Ham u dei u kpa jong Kanaan, u Shem pat u dei u kpa jong Elam, Asshur, Arpakshad, Lud, Abram lane u Abraham. Arpakshad u dei u kpa jong Shelah, u Shelah pat u dei u kpa jong Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahor, Terah, bad u Abram lane u Abraham. Bad U Blei u la bthah ha u Abram ba u dei ban mih noh na kata ka ri, na ki kur bad na ka ïing jong u kpa jong u, ban leit noh sha kata ka ri kaba un sa pyni ha u. Bad u ong ruh ïa u ba ngan pynlong ïa me ka jaitbynriew kaba khraw, ngan kyrkhu ïa me, ngan pynkhraw ïa ka kyrteng jong me, bad ngan kyrkhu ïa uta uba kyrkhu ïa me, bad ngan tim ruh ïa uta uba tim ïa me, bad men long ka jingkyrkhu ïa baroh u bynriew ha ka pyrthei. Bad ha ka rta kaba 75 snem Abram la mih noh na Haran ban sdang ïa ka jingïaid lynti lem bad ki briew jong u, da kaba ki la rah lem bad ki khyndeh khynsoit ki jingdon jingem kat kaba ki ïoh ei ban rah. Bad u Lot ruh u la bud lang ïa u. Mynta u Abram lem bad ka tnga jong u ka Sarai, lem bad u Lot u khun para jong u, ryngkat lang bad baroh ki briew jong u, ki la poi ha ri Kanaan. Ha kawei ka miet katba u Abram u dang ïohthiah, u ktien jong U Blei u la mih paw ha u, bad u la ong ïa u, wat sheptieng Abram, nga dei ma nga ka stieh jingïada bad ka nong jong me. Hynrei u Abram pat u la pynïaw ïa u da kaba ong ba ngam don khun na lade, ba ki shakri ka ïing jong nga kin sa long ki nongïoh pateng ïa ka jingdon jingem jong nga. Mynta u ktien jong U Blei u la ïalam ïa u shabar, u la ong ïa u, khmih sha sait bneng bad ñiew ïa ki khlur. To me lah ne em ban ñiew ïa ki baroh? Hangta u la kular ha u ban kyrkhu ïa u symbai jong u, ba ka pateng jong u kan roi kum ki khlur ka sait bneng. La ong ba ka Sarai ka tnga u Abram kam don khun namar ka long kaba lyngkhi, hynrei ka don ryngkat bad ka ïa kawei ka mraw na ri Egypt kaba kyrteng ka Hagar. Kumta hadien ba u Abram u la shong la sah ha ri Kanaan kumba 10 snem kynthih, ka Sarai ka la ai noh ïa ka mraw jong ka ha u Abram ba kan long ka tnga jong u. Bad hadien kata ka Hagar ka la pun khun na u Abram, hynrei naduh ba ka la pun ïa u khun ha khapoh jong ka, ka la sdang ban ibeiñ ïa ka kynrad jong ka. Kumta ka Sarai ka la leit ban mudui ha u Abram da kaba ong, ba naduh ba nga la ai noh ïa ka mraw ha kti jong me, hynrei naduh ba ka la pun khun, mynta ka la sdang ban leh meng bad kam kheiñ snep shuh ïa nga. Hynrei u Abram pat u la ong ïa ka ba ka mraw haduh mynta ruh ka dang don hi ha kti jong ka. Namar kata u ong, sa leh hi ma phi katba phi sngewmon ïa ka. Hadien kata ka Sarai ka la leh beiñ leh khoh ïa ka, kat haduh ba ka Hagar kam lah shuh ban shah, ba ka la hap ban phet noh nangta. Katba ka Hagar ka dang don ha ri khlaw hapdeng ka jingjynjar, u angel jong U Trai u la wan ban kren ha ka, ha kaba u ong ïa ka, khie leit phai biang sha la ka kynrad bad pan map bad pyndem ïa lade ha ka, ha kaba nga kular ngan pynroi ïa ki khun ka pateng jong pha, kat haduh ban ym lah shuh ban ñiew ïa ki. Kumta hadien ba ka Hagar ka la wan phai biang, ka la kha ïa u khun, ba u Abram u la kyrteng ïa u da u Ishmael. Bad hadien ba u Abram u la dap 99 snem, U Blei u la mih paw ha u bad u ong ïa u, nga long U Blei ba don bor baroh, to ïaid ha khmat jong nga bad to long me ba janai. Bad ngan ym khot shuh ïa me da u Abram, hynrei naduh mynta ngan khot noh ïa me da u Abraham, ba nga la pynlong ïa me u kpa ïa ki jaitbynriew ba bun byllien. Bad ngan pynskhem ruh ïa ka jutang hapdeng jong nga bad me, bad ïa u symbai jong me hadien jong me ruh, ki pateng la pateng bynriew jong ki, ban long ka jutang kaba ïaineh junom, ban long U Blei ïa me bad ïa u symbai hadien jong me ruh. Kumta u Abraham ruh da ka mynsiem kaba khia u la dem ngon la ka khlieh ban kohnguh ïa ka kular U Blei ba don bor. Bad U Blei u la ong ruh ha u Abraham, ba ïa ka tnga jong me ruh ngan ym khot kyrteng shuh ïa ka da ka Sarai, hynrei ngan khot noh da ka Sara, namar ngan kyrkhu ïa ka, ba ngan ai ha me ïa u khun lyngba jong ka. Ngan kyrkhu ïa ka ba kan long ka kmie jong ka jaitbynriew, ha kaba ki syiem bakhraw bor kin mih na ka syngkai jong ka. Bad ka la jia shisha kumta, ha kaba hadien katto katne por ka Sara ka la pun khun. Bad kumba la kular da U Blei, ka la kha shisha ïa u khun shynrang na u Abraham ha ki sngi ka jinglong tymmen jong ka. Kumta u Abraham u la kyrteng ïa uta u khun da u Isak. Bad kat nang ïaid ki sngi, uta u khunlung u la nang heh bad nang san. Haba la dei ka sngi ban pyni noh buiñ ïa u, Abraham u la pynkhreh ka jingkhawai kaba heh. Hynrei haba ka Sara ka la ïohi u Ishmael, khun ka Hagar, u rkhie beiñ, ka la dawa na u Abraham ba u dei ban beh noh ïa kane ka mraw bad ïa u khun jong ka, namar kam kwah ba u khun ka mraw un ïoh bynta lem na ka jingïoh pateng khun jong ka. Haba u Abraham u la ïohsngew ïa kata, u la dap da ka jingsngewsih, namar u ïeit kumjuh ïa baroh arngut ki khun shynrang jong u. Hynrei U Blei u la ong ha u Abraham, wat ai ban pynsngewsih ïa me na ka bynta uta u samla bad na ka bynta ka mraw jong me. To da pynshah shkor ïa kaei kaba ka Sara ka la ong ha me, naba dei lyngba jong u Isak ba yn khot ïa u symbai jong me, bad ïa u khun jong ka mraw ruh ngan pynlong ka jaitbynriew ïa u, namar ma u ruh u dei u symbai jong me. Ha ka step ba bud u Abraham u la ai ha ka Hagar ïa u kpu, u la pynkieng ha ka tyrpeng jong ka ka lyngwa snieh, u la pyndap da ka um. Kumta ka Hagar bad u khun jong ka mynta ki la phet noh na ka shnong ban ïaid sakma ha ka ri khlaw Beersheba. Haba ka um na ka lyngwa snieh ka la lut noh, ka Hagar ka la pynthiah ïa u Ishmael ha kawei ka bniap, bad ïa lade pat ka la leit ban shong noh kham ha jngai nangta. Namar ka ong ba kam lah ban peit slem ba u khun jong ka un ïap ha khmat jong ka. Namar kata ka la shong hangta bad ka la ïam. Hynrei ha kata ka por U Blei u la ïohsngew ïa ka jingïam jingud jong u khynnah. Kumta u la pyrta ha ka Hagar na bneng bad u ong ïa ka, ba la jia aïu ïa pha? To wat sheptieng, naba U Blei u la ïohsngew ïa ka jingud jinglynñiar jong u khynnah. To da ïeng noh, to da shim kynthup ïa u khynnah bad to da bat ruh ïa u na ka kti, naba ngan pynlong ïa u jaitbynriew kaba khraw. Hadien kata U Blei u la pynplie ïa ki khmat jong ka ha kaba ka la ïohi ïa ka pung um. Kumta baroh arngut ki la leit ban dih bad ki la pyndap ruh ïa ka lyngwa snieh jong ki da ka um. U Blei u la ri la sumar ïa u Ishmael, kaba u la shong la sah ha ri khlaw, u la kylla long u riewbah ryntih. Ha kawei ka por U Blei u la tynjuh ïa u Abraham ha kaba u la ong ïa u, ïalam noh ïa u Isak khun ba ïeit jong me ban ïalam ïa u sha ka ri Moriah. Bad hangta me dei ban kñia noh ïa u khun jong me ban pynlong ïa u ka jingainguh thang halor u lum ba ngan sa pyni ha me. Bad dang step phyrngap ha ka sngi ba bud, Abraham u la kit ïa baroh ki jingdonkam ha u kada. Nangta pat u la ïalam noh ïa u Isak lem bad arngut ki shakri jong u. Haba u la lah ban pynkit katto katne ki dieng thang ha ka met jong u kada, u la mih bak nangta na ïing ban leit sha u lum ba U Blei un sa pyni ha u. Bad ha ka sngi ba lai, ba ki la poi ha trai jong u lum, Abraham u la ong ïa ki shakri jong u, kin shong noh hangne bad ap ïa ki, katba ma u bad u khun jong u kin leit ban mane ïa U Blei halor lum. Bad ynda ki la dep, kin sa wan pat ban leit phai noh sha ïing. Katba u Abraham bad u Isak ki dang kiew ïa u lum, u Isak u la rah hi da lade ïa ki dieng ïap bad ka tari. Hynrei ha shiteng lynti, u Isak u la kylli na u Abraham, Pa, ki dieng ïap bad ka ding ki la don hangne, hynrei shaei pat uta u khun langbrot ban long ka jingainguh thang? Ki ktien jong u khun ki la dung ngak ïa u kpa. Hynrei u Abraham u la pynngeit ïa u khun da kaba ong, U Blei hi un sa ai ha ngi ïa uta u khun langbrot ban long ka jingainguh thang. Haba ki la poi ha kliar jong uta u lum ba U Blei u la pyni ha u, Abraham u la shna ïa ka duwan, u la lum ïa ki dieng thang halor jong ka. Hadien kata u la teh la khum ïa u khun bad pynthiah ïa u halor ka duwan. Nangta pat la shim ïa ka tari bad la thmu ban pynïap noh ïa u. Hynrei ha kata ka por ka sur u angel Blei ka la sawa na bneng ha kaba la mana ïa u Abraham ba um dei ban pynïap ïa u khun jong u. Kumta u angel u la ong ïa u ba mynta nga la sngewthuh ba me long sha u briew ba tieng burom ïa U Blei, namar mem shym la tyngkai ban ai noh wat ïa la u khun ba la kha marwei. Haba u Abraham u la phai shadien, u shem ba Blei u la ai ha u ïa uwei u khun langbrot ba la sahkut ha ka bniap. Namar kata u Abraham u la shim noh da uta u khun langbrot ban kñia ha ka jaka jong u khun jong u. Mynta u angel jong Blei u la kren biang ha u kaba u ong, nga la smai ha lade, ong U Trai, namar me la leh ïa kane ba mem shym la bat noh wat ïa la u khun marwei jong me na nga. Bad da kaba kyrkhu ngan kyrkhu shisha ïa me, bad da kaba pynroi ngan pynroi shisha ïa u symbai jong me kat ki khlur ka shet bneng, kum shyiap uba harud ka duriaw. U symbai jong me un ïoh bat ha lade ïa ki khyrdop ki nongshun jong u. Ba ha u symbai jong me ki jaitbynriew baroh ka pyrthei kin ïa kyrkhu ïa lade, ba me la kohnguh ïa ka ktien jong nga. Hadien kata u Abraham u la ai lut noh ha u Isak ïa baroh ki jingdon jingem jong u. U la ïap noh ha ka rta kaba la tymmen bha. Haba u Isak u la dap 40 snem ka rta, u la ïathoh shongkurim bad ka Rebeka. Bad u Isak u la duwai ha U Blei namar ba ka Rebeka ka lyngkhi kam lah ban ïoh khun. Kumta U Blei u la shah shkor ïa ka jingduwai jong u bad ka Rebeka mynta ka la pun khun. Bad haba la dei ka por ban kha, ka Rebeka ka la kha ïa ki arngut ki khun synrap. Bad haba ki khun ki la heh la san, Esau la kylla long nongbeh mrad bad tbit. U la ïaid wir ha ki madan jong ka ri khlaw. Katba u Jakob pat u long bajemnud, u kham jied ban shong ha la ïing trep hajan bad la ki kmie ki kpa. Hadien kata U Blei u la ong ha u Jakob ba naduh mynta yn ym khot shuh ïa me da u Jakob, hynrei yn khot noh ïa me da u Israel. Bad naduh kata ka sngi ïa u Jakob la tip noh da u Israel. Bad U Blei u la kyrkhu ïa u Israel ha kaba u ong, nga long Blei badonbor, to mynsesoh bad mynroi ha ka jingbun briew, ha kaba ki ri ka pyrthei kin mih na me, bad ki syiem kin mih na ka pateng jong me. U Israel u tymmen, u la ïoh shibun ngut ki khun, hynrei u kham ïeit thep mynsiem eh ïa u Joseph, namar u dei khun khatduh. U la kha ruh ïa u ha ka rta kaba la tymmen bha. Kumba u Israel u ïeit palat ïa u Joseph, u la pynsuh ruh ïa u kawei ka sopti thohbroin kaba kyrpang na ka bynta jong u. Hynrei haba ki hynmen ki la ïohi ba u kpa u ïeit thep mynsiem eh ïa u Joseph ban ïa ki, ki la sngewbishni. Namar kata ki la sdang ban ïakren sniew ïa la u para. Ha kawei ka sngi da ka jingshida, Joseph u la ïathuh ha ki hynmen ïa ka jingphohsniew jong u, ha kaba u ong, katba ngi dang ïateh song ïa ki thup kba ha ka lyngkha, u la ïohi ba ka song kba jong u ka la ïeng joit, ka la ïeng beit ruh, katba ki song kba jong ki hynmen jong u pat ki la ïeng narud narud bad ki da ainguh ruh ïa ka song jong u. Haba ki hynmen ki la ïohsngew ïa kata, ki la kren dait ïa u da kaba ong, o shisha, kata kaba mut ba ma me men sa synshar halor jong ngi, bad ma me men long trai halor jong ngi. Bad naduh kata ka sngi ka jingisih jong ki ka la nang jur shuh shuh ïa u. Hadien kata Joseph u la phohsniew biang sa kawei ka jingphohsniew, kaba u la ong ïa ki hynmen, sngap, ngan ïathuh biang sa kawei pat ka jingphohsniew. Bad kata ka long ba ka sngi, u bnai bad ki 11 tylli ki khlur ki la ïanguh ïa nga. Haba u kpa u la ïohsngew ïa kata, u la sneng ïa u da kaba ong, kaei kane kaba me la phohsniew? Hato me mut ban ong ba ma nga, ka kmie jong me, lem bad ki 11 ngut ki hynmen jong me ngin wan ban nguh ngon ha khmat jong me? Ba ki hynmen ki la ïohsngew ïa kata, ki la nang sngewpihuiñ shuh shuh ïa u, ki la nang bishni shuh shuh ïa u. Hynrei u kpa pat u la kynshew ïa kata ka jingong jong u ha la ka dohnud. Ha kawei ka sngi, haba ki hynmen jong u ki la leit ban sharai ka kynhun u kpa ha Shekhem, u kpa u la phah ïa u Joseph ba ma u ruh un leit sha Shekhem ban leit khmih ïa ki kam ki hynmen jong u. Kumta haba u Joseph u la leit ban wad ïa ki hynmen, u la lap ïa ki ba ki dang don ha Dothan. Hynrei haba ki hynmen ki la ïohi ïa u na jngai, u la wan, ki la ïasylla ban pynïap noh ïa u. Hangta ki la kren pynrem ma ki da kaba ong, khmih, u la wan u trai ki jingphohsniew. Mynta ngin ïa pynïap noh ïa u, bad ngin bret ïa u ha kawei na ki thliew um, bad ngin ïathuh ha u kpa ba u mrad khlaw u la bam duh ïa u. Ngin sa ïa khmih ba kin long kumno kita ki jingphohsniew jong u. Mynta haba u Joseph u la poi hajan jong ki, ki hynmen ki la pynlaw noh ïa ka sopti thohroin na ka met jong u. Ki la bret ïa u hapoh ka pung um. Hynrei la ong ba kata ka pung um ka dei kaba la rngat. Katba ki dang shong ban bam ja sngi, ki la ïohi ïa ka kynhun ki kynja Ishmael kiba la wan na Gilead. Bad ki la kit ruh ha ki ut jong ki ïa ki kynja masla, ki umphniang iwbih ba kordor, bad ïa ka mir ban ïarah sha ri Ijip. Hangta u Judah u la ong ïa ki hynmen jong u, ngin ïohnong aïu da kaba pynïap ïa la u para bad ban buhrieh ïa ka snam jong u? Namar kata u ong, ïa ngin ïa die mraw noh ïa u Joseph sha kine ki nongkhaïi, khnang ba ngin ïoh pisa, ba ngin ym donkam ban ktah kti ïa la u doh snam. Mynta baroh shipara ki la sngewïahap jingmut ha kaba ki la leit ban sei noh ïa u Joseph na kata ka thliew. Ki la die mraw noh ïa u sha ki nong Ishmael tang 20 shekel ki sbai rupa. Bad mynta la ïalam noh ïa u Joseph sha ri Ijip. Hynrei ynda poi ha Ijip, u Potiphar uba dei u sipai ba u shakri jong u Pharaoh u la thied noh ïa u na ka kti ki kynja Ishmael. Haba u Potiphar u shem ba u Joseph u dei uba hok ba shida, ba U Blei u shem sngewbha ïa u kaei kaei baroh kaba u leh, kumta u Potiphar ruh u la shaniah bha ïa u, u la pynlong syndon ïa u ban long uwei na ki shakri ba ha kti ha kjat jong u. U la shaniah lut ha u ïa baroh ki kam ïing kam sem bad baroh ki jingdon jingem jong u. Kumba u Joseph u dei u samla ba bhabriew bad ba biang ka rynïeng rynïot, Namar kata ki khmat ka tnga u Potiphar ki la shad sha u bad ka la pynbor ïa u ban ïathiah lem bad ka. Hynrei wat la ka pynbor ïa u man la ka sngi, pynban Joseph um treh satia namar u sngewthuh ba ka long ka pop. Hynrei ha kawei ka sngi kaba u Joseph u dang bun kam ban treikam, haba ym don briew ha ïing, tnga u Potiphar ka la bat na ka jaiñkup jong u bad ka da pynbor ïa u ban ïathiah lem bad ka. Hynrei ha kane ka kynti Joseph u la phet bak, u da ïeh noh ïa ka jaiñkup ha ka kti jong ka. Mynta ka tnga u Potiphar ka la sdang ban thad bad ban pharep ïa u da kaba ka la ïathuh ha ki nongtrei ba une u kynja Hebru u la wan ban jrong kti ïa ka. Hynrei haba ka la kang bad ka la pyrta briew, u la phet bak ban ïeh noh ïa ka jaiñkup jong u ha ka kti jong ka. Bad haba u kynrad u la ïohsngew ïa kaei kaba ka tnga jong u ka la ïathuh ha u, u la ing da ka jingbitar. Kumta u Potiphar u la kem noh ïa u, u la set ïa u sha ka ïing byndi ka ju set ïa ki koidi. Haba ki ar tylli ki snem ki la ïaid, ha kawei ka miet Pharaoh u la phohsniew katba u dang thiah. Kumta ha ka step ba bud Pharaoh u la lynga namar um lah ban shemphang ïa kaei kaba u la phohsniew. Namar kata u la khot ïa kiba bun ngut ki riewstad bad ki nongleh byrtong jong ka ri Egypt, bad u la ïathuh ha ki ïa ka jingphohsniew. Pynban ym don satia mano mano ruh kiba lah ban batai ïa ka jingphohsniew jong u. Mynta u nongrah khuri jong Pharaoh u la sngewrem haba u la leit ban phla ïa la ka jingtlot ha u. Kumta u Pharaoh ruh u la set byndi noh ïa u bad ïa u shakri jong u sha kata kajuh ka ïing byndi kaba la set ïa u Joseph. Hynrei ha kawei ka miet baroh ar ngut ki shakri jong Pharaoh ki la phohsniew la ki jong ki jong ki jingphohsniew kiba don la ki jong ki jong ki jingmut. Pynban haba u Joseph u la ïarap ban pynbatai ïa ka jingphohsniew jong ki, ka la jia thik kumba la batai da ma u, ha kaba ïa u nongrah khuri la kyntiew biang sha ka kam, katba ïa uta uwei pat la sdien phasi noh. Haba u Pharaoh u la ïoh jingtip ïa kata, la phah khot ïa u Joseph bad mynta la sei noh ïa u na ïing byndi. Haba la dep ban pynsum pynsait, la pynphong ïa u da ki jaiñ ba thymmai. Nangta pat la ïalam noh ïa u ha khmat jong Pharaoh. Bad Pharaoh u la ïathuh ha u Joseph, u la phohsniew kawei ka jingphohsniew bad ym don satia mano mano ruh kiba lah ban batai ïa ka. Hynrei u ong ba nga la ïohsngew shaphang jong me ba me lah ban batai ïa kano kano ka jingphohsniew. Hangta u la ïathuh ha u Joseph ba ha ka jingphohsniew jong u, phohsniew ba u la ïeng harud ka wah Nail bad napoh kata ka wah la mih ki hynñiew tylli ki masi kynthei kiba sngaid bad kiba bha. Kita ki masi ki la ïabam phlang harud kata ka wah, hynrei sa hynñiew tylli ki masi raikhoh bad kiba khraw ki la mih napoh kata ka wah, ha kaba ngam pat ju ïeh khoit ïa kum kita ki masi ba sniew dur ha ka ri Egypt. Bad kita ki masi raikhoh ki la nguid noh ïa kita ki masi ba sngaid. Hynrei haba ki la dep ban nguid noh ïa ki, pynban ngam ïohi kita ki masi raikhoh kin sngaid, hynrei ki jingraikhoh ka ïaneh hi kumjuh. Nangta shuh shuh u ong, u la phohsniew biang sa kawei ka jingphohsniew, ha kaba ki hynñiew tylli ki symboh kew kiba sngaid bad kiba bha ki la mih lang shi rynjup ha uwei u jyntang. Nangta pat u la ïohi ba kumba hynñiew tylli ki symboh kew ba stait bad kiba tyrkhong ba la thang ïong da ka jingpyrsut ka lyer nri mihngi. Bad uta u kew ba stait bad ba raikhoh u la nguid noh ïa uta u kew ba met bad ba bha. Bad u ong, haba nga la ïathuh ha ki riewstad bad ki nongleh shwar, pynban ym don satia mano mano ruh kiba lah ban batai ïa ka. Hangta u Joseph u la batai ha u, ki hynñiew tylli ki masi ba sngaid, ki hynñiew tylli ki masi raikhoh, ki dei ki hynñiew tylli ki snem ba seisoh bad kiba bha ba met. Hynrei hadien kata pat yn bud sa da ki hynñiew tylli ki snem sniew ban bam duh ïa ka jingdon jingem jong ka ri Egypt. Bad u ong ba u Pharaoh u la phohsniew biang sa kawei pat ka jingphohsniew jong u kew ba met bad ba stait. Ka dei namar ba U Blei u kwah ban pynpaw u don ka jingthmu kaba skhem ban pynjia noh da shisha ïa kata ka nemsniew. Ba baroh kiba don hangta ki la ïohsngew ïa kata, ki la kyrngah la ka khlieh da ka jingshah ïong. Hynrei Pharaoh pat u la sngewnguh palat ïa Joseph, u la lah ban batai ïa ka jingphohsniew jong u. Namar kata u la ong, nga la shem ïa me ba me long ba kham stad bad ba kham shemphang ban ïa kiwei pat. Namar kata u la law noh ïa ka sati ban ai ha u Joseph. U la pynphong ha u ki jaiñ linen kiba ni, u la pyndeng ïa u kynjri ksiar ha ka ryndang jong u. U la jied ïa u ban long u nongkhmih, u nongpynïaid ïa baroh kawei ka ri Egypt. Ha kita ki hynñiew tylli ki snem ba seisoh, Joseph u la kynshew lypa kyrhai u kew khnang ban pyndonkam ïa u ynda wan poi ka nemsniew. Bad mynta ki hynñiew tylli ki snem ba kyrhai ki la kut noh, ki hynñiew tylli ki nemsniew ki la wan poi kumba la ïathuh lypa da u Joseph. Bad ka la don ka khlam bad ka jingkyrduh ba shyrkhei ha baroh kawei ka pyrthei. Hynrei tang ka ri Egypt kaba la pynbiang lypa ïa u kew kam shem jingkyrduh ei ei. Haba ki briew jong ka ri Egypt ki shem ba ki la sdang ban kyrduh jingbam, ki la leit ban ud ban nam ha Pharaoh. Hynrei Pharaoh pat u la phah ïa ki, kin leit ban ïakynduh ïa u Joseph. Bad mynta u Joseph u la sdang ban sam kew sha baroh ki briew jong ka ri Egypt bad sha baroh ki ri jong ka pyrthei. Mynta haba ka nemsniew ka la poi ha ri Kanaan, ki khun Israel ruh ki la hap ban ïathied kew na ri Egypt. Bad haba u Joseph u la ïohi ïa ki, u la ithuh ba ki dei ki hynmen jong u. Hynrei u la leh kum bym ithuh ïa ki. U la kren khor ïa ki da kaba ong ba ki dei kiei, ki wan na ka ri aïu. Bad ma ki ruh ki la ïathuh ha u ba ki wan na ri Kanaan ban wan thied jingbam. Hangta u Joseph u la sngewthuh ba mynta kim ithuh shuh ïa u. Kumta u la ong ïa ki ba u ithuh ïa ki, ki dei ki nongsyntet ba wan ban wad lad ban pynsniew ïa ka ri jong u. Hynrei ma ki pat ki la pynrit ïa lade da kaba ong, em Kynrad, ngim don jingthmu kum kata. Hynrei ngi dei ki briew ba lui lui bad ngi dei ki khun jong Israel. Namar kata ngi la wan sha ka ri jong phi tang na ka bynta ban wan thied jingbam. Joseph pat u la ong ïa ki, em, ngam shaniah ïa phi. Namar kata kum ka jingtynjuh ban pynshisha kaba phi ïathuh, uwei na phi u dei ban sah shuwa hangne katba ma phi pat phin ïoh ban ïeh rah ïa u jingbam sha la ïing. Hynrei phi dei ruh ban kynmaw ban wan ïalam pat ïa u para ba khatduh jong phi ha khmat jong nga, khnang ba ngan lah ban ngeit phi dei shisha kiba lui lui. Kumta ma ki ruh ki la hap ban leh kumba la bthah u Joseph. Bad haba ki la leit phai sha la ïing, ha shiteng lynti ki la shong pynjahthait. Bad katba uwei na pdeng jong ki u dang plie ïa ka byrni na ka bynta ban sei jingbam ban ai bam ïa ki ut, shem pynban ba u Joseph u la pynthep lang ïa ki sipai rupa ha ka song jong ki. Namar kata ki la ong para ma ki, kaei kane ka jingphylla ba U Blei u la leh na ka bynta jong ngi? Ba ki hynmen ki la poi ha ïing u kpa, ki la ïathuh ha u ba u nongpynïaid jong ka ri Egypt u la kren khor bha ïa ki, u la kynnoh ruh ïa ki ba ki dei ki nongsngewthuh. U Israel u la ïohsngew ïa kata, u la ong ïa ki, lada ka long ha kata ka rukom, ha ka sien ba ar ba phin leit biang ban thied jingbam, tharai noh ryngkat bad phi katto katne ka um kseh ba kordor, ka ngap, u kwai, doh khyllem, lem bad ka mir, ban long kum ka jingai sngewbha ïa u. Bad leit ïalam ruh ïa u para barit jong phi ha khmat jong u. To U Blei un leh isynei ïa phi ha khmat jong u, khnang ba uta u briew un pyllait noh ïa u para jong phi lem bad ïa u Benjamin, ba kin ïoh ban wan noh sha la ïing. Mynta ki hynmen ki la rah ïa ki jingai sngewbha, ki da rah ruh 200 ka sipai rupa ryngkat bad u Benjamin ban leit sha ri Egypt. Bad haba ki shipara ki la poi ha ri Egypt, ki la ai noh ïa ki jingai sngewbha, ki da dem ngon la ka khlieh ha madan bad pyndem ha khmat u kynrad. Hangta u Joseph u la ong ïa ki, kumno utu u kpa ba la tymmen jong phi mynta u long? Hato u dang im? Bad ki hynmen ruh ki la jubab, hooid kynrad, i pa i dang im, i dang shait dang khlaiñ. Ki da dem ruh la ka khlieh ban pynrit ha u. Kumta u Joseph u la kylli na ki, ba hato une pat u dei u para barit duh jong phi? Bad ki hynmen ruh ki la jubab, hooid kynrad. Kumta u Joseph u la khot ïa ki kham hajan. Bad hangta u la ong ha ki, ba nga dei ma nga u para jong phi Joseph, utu uba phi la ïadie noh sha ki nong Egypt. Namar kata phim dei ban sngewrem, phim dei ban khih khuslai ha lade ba phi la die ïa nga sha kane ka jaka. Namar baroh ka long na ka bynta ka jingpyllait im ba U Blei u la phah ïa nga sha kane ka jaka. La kumba ar snem ka la don ka nemsniew, bad ha ki san snem ban wan kan ym don kano kano ruh jingthung lane ka jingot. Hynrei U Blei u la kyntiew ïa nga ba ngan ïoh ban pyllait im ïa phi katkum ka jingisynei bakhraw jong u. Namar kata ym dei ma phi ba la pynpoi ïa nga sha kane ka jaka, hynrei dei U Blei hi ba la phah ïa nga sha kane ka jaka. U la pynlong ruh ïa nga kum u khun jong u Pharaoh, ngan long kynrad ïa ka ïing ka sem jong u, kumjuh ruh ban synshar ïa baroh kawei ka ri Egypt. Namar kata khie leit noh kloi kloi sha la i pa bad ïathuh ha i ba U Blei u la pynlong ïa nga u kynrad jong baroh kawei ka ri Egypt. Namar kata wan noh kloi bad nga, wat ym pynslem shuh. Kumta u Joseph u la pdiang sngewbha ïa u kpa, ïa ki hynmen jong u, da kaba u la pynshong sah ïa ki ha ka ri Egypt, ha ka jaka kaba kynsai tam jong kata ka ri. Mynta ki khun Israel ki la nang roi bad ki la man bha ha kaba ki la sah duh ha ri Egypt, ha ka jaka ba la tip kum ka khyndew Goshen. Haba Joseph lem bad ki hynmen jong u ki la ïap noh, Pharaoh ruh u la ïap noh. Uta u syiem ba thymmai u la wan ban synshar ïa ka ri Egypt. Uta u syiem u la ong ïa ki nong Egypt, peit kine ki khun Israel ki la nang roi bad ki la nang bun. Namar kata lymda ngi lah ban leh ei ei ïa ki, ha kawei ka sngi ynda khie ka thma, kine ki briew kin sa leit ban ïasnoh kti lang bad ki nongshun jong ngi ban hiar thma pyrshah ïa ngi, bad kin sa knieh noh ïa ka jingsynshar na ka kti jong ngi. Kumta hadien kata u syiem u la buh ïa ki kynrad ki ban peit halor jong ki, ban pynlong mraw ïa ki da kaba pyntrei shitom bad ban beiñ ïa ki. Hynrei kata ba ka jingshah ban beiñ ka dang jur, kata ruh ki khun Israel ki dang roi bad ki nang bun paid. Kumta u Pharaoh u la shim syndon da ka sienjam kaba tyngeh, kaba u la hukum ba man haba ki Hebru ki kha khun da ki khun shynrang, dei ban knieh noh ki khun jong ki ban bret shapoh ka wah Nile, hynrei ban pyllait pat tang ïa ki khun kynthei. Hynrei uwei u briew na ka jaitbynriew Lebi u la shong kurim kawei ka briew. Kita ki shitnga ki la kha ïa uwei u khun shynrang. Hynrei haba ki shem uta u khun jong ki u dei u khun long ba bhabriew bad ba shait ba khlaiñ, ki la pyrshang ban buhrieh ïa u la kumba lai bnai kynthih. Hynrei mynta ki sngewthuh, ki la shem jingeh ban buhrieh ïa u. Namar kata ka kmie ka la thep noh ïa u hapoh ka shang ba la thaiñ bha, u thang shut, ba la lape da ka dewbyrtha bad ka bsiang, ban pyntuid noh ïa u shapoh ka wah. Kaba ka shang ka la nang tuid ha kata ka wah, ka hynmen jong uta u khyllung pat ka la nang bud dien ban peit ba la jia aïu ïa u. Jia ryngkat ba ha kata ka sngi kaba ka khun jong Pharaoh lem bad ki shakri jong ka ki dang leit sum sha wah, ba ka khun syiem ka la ïohi ïa ka shang kaba wan tuid shajan jong ka, ka la phah ïa ki shakri jong ka ban leit khmih ba don aïu hangta. Hynrei hapoh kata ka shang ki la ïohi ïa u khunlung ba ïap. Namar kata ka khun syiem ka la isynei bad ka la ithuh uta u dei u khunlung Hebru. Hynrei ha kata ka por ki shakri ki la ïohi ïa ka hynmen ba dang ïeng ban peit tuid na jngai. Namar kata ki la leit ban tan ïa ka. Hynrei ka hynmen ka la kyntait ban kam, ka don jingïadei ba jan bad uta u khyllung. Hynrei ka la ong ïa ka khun syiem ba lada ka donkam nongri nongsumar, ka kloi ban ïarap ïa ka. Bad ka khun syiem ruh ka la hukum ïa ka ba ka dei ban wan ïalam ha ka ïa ka briew ban ri ban sumar ïa uta u khunlung. Kata ka khynnah ruh ka la mareh bak ban wan ïalam ha ka da ka kmie jong uta u khunlung. Haba ka khun syiem ka la ong ïa kata ka briew, shim ïa une u khunlung bad ïarap ban pynri pynsumar lem na ka bynta jong nga, ba ngan ai ka bainong jong pha. Ma ka ruh da ka jingkmen ka la shim ïa la u jong khun ban ri ban sumar ïa u. Bad haba uta u khunlung u la heh la san, ka khun syiem ka la pynlong ïa u kum khun jong ka. Ka la ai kyrteng ïa u da u Moses, namar ka ong ba na ka um nga la sei ïa u. Ha kawei ka sngi haba u Moses u la samla, u la leit ban peit ïa ki Hebru ba dang shah ban trei shitom bad shah ban beiñ. Haba u Moses u ïohi ba uwei u shipai Ijipt u la shoh beiñ ïa u Hebru ba dei doh u snam jong u, Moses u la pynïap ïa uta u shipai da kaba bom da u maw na ka khlieh jong u. Nangta pat u la buhrieh noh ïa ka met jong u da kaba tep hapoh jong uta u shyiap. Haba u Pharaoh u la ïoh jingtip ïa kata, u la thmu ban pynïap noh ïa u. Hynrei Moses pat u la phet bak na khmat Pharaoh ban leit shong sha ri Midian. Hynrei ha kaba kum kata ka por, u syiem jong ka ri Ijipt u la ïap noh. Bad mynta ki khun Israel ki la ud bad lynñiar namar ba la ban jur eh ka jingshah ban beiñ. Haba U Blei u la ïohsngew ïa ka jingud jong ki, u la sngewsynei ïa ki, namar u la kynmaw ruh ïa ka jutang kaba u la ïateh bad u Abraham, Isak bad u Jakob. Ha kawei ka sngi kaba u Moses u dang ïalam ban bam phlang ïa ki langbrot kuthaw jong u shalyndet ka ri khlaw, u la leit poi sha u lum Horeb ba la tip kum u lum jong U Blei. Hangta u angel U Trai u la mihpaw ha u ha ka dur jong ka thylliej ding na kawei ka law lynnong. Hynrei u Moses u shem ba haba kata ka law lynnong ka la ing, pynban kam shym la ing duh. Bad haba u Moses u la tur hajan ban leit peit ïa ka jingphylla jong ka, U Blei u la kren ha u da kaba ong, Moses, wat tur shajan, bad to da loit noh ïa ki juti na ki sla kjat jong me, namar ka jaka ba me ïeng ka long ka khyndew kaba kyntang. Nangta pat U Blei u la ong, nga long U Blei jong me, U Blei jong u Abraham, U Blei u Isak, U Blei jong u Jakob. Hangta u Moses u la buhrieh ïa la ka khlieh naba u sheptieng ban peit ïa U Blei. Bad U Blei u la ong ruh, nga ïohi shisha ïa ka jingshitom ki briew jong nga, bad nga la ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ki. Namar kata nga phah noh ïa me ba men leit sha u Pharaoh ba men pyllait mraw noh ïa ki khun Israel. Hynrei Moses pat u la ong ha U Blei, nga long uei ba ngan leit sha u Pharaoh bad ban ïalam noh ïa ki khun Israel na ri Ijipt? Nangta Moses u la ong ruh ha U Blei, lada ngan leit sha ki khun Israel, ngan ong ha ki, khmih, U Blei u kpa jong phi u la phah wan ïa nga ha phi. Lada kin kylli na nga, kaei ka kyrteng jong u, ngan ong aïu ïa ki? Bad U Blei u la ong ha Moses, nga long ba nga long. Bad ïa kane men ong ha ki khun Israel ba u nga long u la phah ïa nga ha phi. Hynrei Moses pat u la ong ha u, ngan leh kumno lada ki khun Israel kin ym sngap ïa nga, kin ym ngeit ba me la wan ban mihpaw ha nga? Hangta U Blei u la kylli ïa Moses, uei uto ba me bat ha la ka kti? Diengduh la jubab Moses. Bret noh ha madan, ong U Blei. U Blei u la bret noh ïa u ha madan. U la dap da ka jingsheptieng ban ïohi uta u diengduh u la kylla bseiñ. Hangta U Blei u la ong ïa u, sei ïa la ka kti bad bat ïa u na utu u dong. Kumta haba u Moses u la kem ïa u, uta u bseiñ u la kylla diengduh biang ha ka kti jong u. Hangta U Blei u la ong ïa u, dei lyngba une keiñ kin ïoh ngeit ba U Trai U Blei, Kpa jong ki, U Blei u Abraham, U Blei u Isak, U Blei u Jakob u la mihpaw ha me. Hangta ruh Moses u la ong ïa U Blei, map ïa nga Trai, naba ngam long ba pynah thylliej, ba nga long ba thlun. Namar kata sngewbha ban phah noh da uwei uba dei. Ïa ka jingbitar U Trai ka la meh pyrshah ïa u Moses. U la ong ïa u, hato u Aaron uba dei u Lebi, hato um dei u hynmen jong me? Bad mynta u la don ha ka lynti ban wan shem ïa me, bad um da kmen palat ban ïashem bad me. Dei ma u ban kren ïa ki briew, ba ngan pynlong ïa u kum u shyntur jong me, bad ma me pat kum U Blei jong u. Men shim ruh ïa une u diengduh ba men leh ïa ki dak phylla. Bad ynda me la poi ha ri Ijipt, me dei ban leh ïa ki kam phylla ha khmat jong Pharaoh, kumba nga la ai bor ha me ban leh. Hynrei ngan pyneh ïa ka dohnud jong u, khnang ba un ym pyllait ïa ki khun Israel. Hadien kata u Moses bad u Aaron ki la poi ha khmat jong Pharaoh ban ong ha u, kumne u ong U Trai uba U Blei jong ki Israel, pyllait luid noh ïa ki khun jong nga, khnang ba kin ïoh ban rkhie ïa ka jingkhawai niam ha ri khlaw. Pharaoh pat u la ong, Blei aïu uta ba ngan shu kohnguh ban pyllait luid ïa ki khun Israel? Ngam ithuh ïa uta U Blei, bad da lei lei ngan ym pyllait luid ïa ki khun Israel. Ma ki pat ki ong, ba U Blei ki Israel u la mihpaw ha ngi ban dawa ba me dei ban shah ïa ngi ngin leit sha ka jingïaid lynti kaba lai sngi, khnang ba ngin ïoh ban kñia ainguh ïa U Trai uba U Blei jong ngi ha ka ri khlaw. Lym kumta, U Blei un pynhap halor jong ngi da ka jingïap them lane da ka waitlam. U syiem ki Ijipt pat u la ong ïa ki, Moses bad Aaron, balei ba me kwah ban pynthut na ka kam bad ka bylla jong ki khun Israel? Khie leit noh sha la ki jong ki kam ki jam. Haba u Moses bad u Aaron ki la leit noh, Pharaoh pat u la nang pyntrei shitom, u la nang ban beiñ shuh shuh ïa ki khun Israel. Bad haba u Moses u la ïohi ïa kata, u la leit phai sha U Trai ban ong ha u, balei Trai ba me la phah ïa nga sha ki khun Israel? Namar naduh ba nga la leit ban kren ha Pharaoh, mynta lei lei u la nang ban beiñ shuh shuh ïa ki, ban pynjynjar ïa ki. Bad balei Trai ba me la pynjynjar sat ïa kine ki briew, bad ba mem shym la ïarap ïa ki? Kumta U Trai u la ong ha Moses, khmih, kaei kaba ngan leh ïa u Pharaoh, da ka sangkti bakhraw bor jong nga un hap ban shah ïa ki, kin leit ban pyllait luid noh ïa ki na ka ri jong u. Namar nga la ïohsngew ïa ka jingud jinglynñiar ki khun jong nga, ba nga nang kynmaw ruh ïa ka jutang. Hynrei ngan pyneh ïa ka dohnud jong Pharaoh, bad la ngan nang pynjur shuh shuh ïa ki kam phylla bad ki dak khylla ha ri Ijipt, pynban Pharaoh un ym shah shkor ïa phi. Nangta pat ngan ktah ïa ka ri Ijipt da ki kam bakhraw, ngan bishar ïa ka, ngan sei ïa ki khun Israel ki briew jong nga, khnang ba ki nong Ijipt kin ïoh tip ba nga dei U Trai ba la rah ïa ka kti pyrshah ïa ki, ban sei noh ïa ki khun Israel nangta. Mynta U Blei u la ong ïa u Moses, ngan pynhap sa kawei ka jingïap them ha ri Ijipt, ba u Pharaoh un pyllait luid noh ïa phi nangne da shisha. Leit ban ïathuh ha baroh ki khun Israel ba ha ka sngi ba 10 jong une u bnai, baroh ki longïing ki dei ban pynïap uwei uwei u khun langbrot, bad lada ki ïaduna briew kata ka ïing, kin ïasam lang ïa uta u khun langbrot bad ki paramarjan. Bad hadien 14 sngi ba ki la ri ïa u, ki dei ban pynïap noh ïa u, ban kylla ïa ka snam jong u ha ki shawkat bad ha khlieh ka ïing jong ki. Bad ha kata hi ka miet ki dei ban bam ïa ka doh jong u da kaba syang ïa ka ha ka ding. Kin bam ruh ïa u kpu ba khlem thiat bad ki jhur ba kthang. Phin leh ruh kumne da kaba panpoh ïa la ka syngkai, ïa ki juti ha ki sla kjat, u diengduh ha ka kti, bad phin ïa bam ruh ïa u ka jingkyrkieh, naba ka long ka jinglait jong U Trai. Namar ha kata hi ka miet ngan ïaid lyngba ïa ka ri Ijipt, bad ngan shoh ïap ïa u khun nyngkong jong ki briew, bad kumjuh ruh ki mrad, bad ngan bishar lut ïa baroh ki blei jong ka ri Ijipt. Hynrei kata ka snam kaba phi la tah ha ki shawkat jong ka ïing jong phi kan long ka dak, ba haba nga ïohi ïa ka ngan ïaid lait noh na kata ka ïing, kan ym don kano kano ka jingïap ha kata ka ïing. Bad ha kata ka miet U Blei u la shoh ïap lut ïa baroh ki khun nyngkong jong ka ri Ijipt, naduh u khun nyngkong jong Pharaoh uba shong ha ka khet, haduh u khun nyngkong jong ki mraw ba shong ha ki ïing byndi, bad ki mrad ha ki sem jong ki. Haba Pharaoh bad ki shakri ki la kyndit naba ïohthiah, ka la don ka jinglynñiar, ka jingïam briew ba shyrkhei ha ka ri Ijipt. Namar ym don shuh wat tang kawei ruh ka ïing ban ym don ba ïap. Kumta ha kata ka miet Pharaoh u la khot ïa u Moses bad u Aaron, u da ong ha ki, khie ïalam noh ïa ki khun Israel ban leit khawai niam ïa U Blei jong phi sha ka ri khlaw, bad to da rah bad ïalam ruh ïa ki jingri jingdup kumba phi la pan, bad to leit noh nangne, hynrei to da kynmaw ruh ban kyrkhu ïa nga. Ki khun Israel ki la shong la sah ha ri Ijipt kumba 430 snem, bad mynta ba ki 430 snem ki la kut noh, ki khun Israel ki la mih noh na ri Ijipt. Bad u Moses u la ong ha ki ban kynmaw ïa kane ka sngi kum ka sngi ba U Blei u la pyllait luid ïa phi na ka ri ka jinglong mraw, to phin bam ïa u kpu ba khlem thiat. Bad haba ki khun Israel ki la mih noh na ri Ijipt, U Blei u la don ryngkat ban ïada ïa ki katba ki dang ïaid lynti lyngba ki ri ki Philistia. Namar U Blei u tip ba ki khun Israel kin sa leit phai biang sha ri Ijipt lada kin ïakynduh ïa ki thma. Bad katba ki khun Israel ki dang ïaid lynti lyngba ka ri khlaw ka duriaw basaw, U Blei u la leh phylla kaba ïaid na khmat jong ki lyngba u rishot lyoh, ba pyntngen ïa ki ba kin lait na ka jingshit ka sngi. Katba mynmiet pat, U Blei u la ïaid na khmat jong ki lyngba u rishot ding, ba ki khun Israel kin ïoh jingshai bad ba kin lah ban ïaid mynsngi bad mynmiet ruh. Mynta haba ki khun Israel kim don shuh ha ri Ijipt, Pharaoh bad ki shakri jong u ki la sngewbabe, ki la sngewbynnud ba ki la duh noh ïa la ki jong ki mraw. Namar kata ki la pynkhreh ïa ki kulai ki tiar ïaleh ban thombor bad ban her thma pyrshah nadien jong ki. Bad ki la lap ruh ïa ki ba ki dang shong pynjahthait harud duriaw. Bad katba Pharaoh u dang tur shajan jong ki, ki khun Israel ki la ïohi ïa u paid ïapom ba byllien jong u. Namar kata ki la kem ka jingsheptieng bad ki la ïam lynñiar ha U Trai. Ki da ong ruh ha u Moses, hato ym don lum jingtep mo ïa ngi ha ri Ijipt ba me la wan ïalam ïa ngi sha kane ka ri khlaw ban pynïap noh ïa ngi hangne? Hato kam la bha ïa ngi ba ngin long mraw ha ri Ijipt ban ïa kaba ïap ha kane ka ri khlaw? Hynrei Moses pat u la ong ïa ki, kieng skhem, wat sheptieng, namar ha kane ka sngi phin sa ïohi ka jingpyllait kaba khraw ba U Blei un sa leh na ka bynta jong phi. Kine ki shipai Ijipt kiba phi ïohi mynta ka sngi, phin ym ïohi shuh ïa ki. U Blei un ïakhun na ka bynta jong phi, hynrei ka dei ïa phi tang ban shu shaniah ha u. Hangta U Blei u la ong ïa u Moses, balei ba me la wan ban ud ha nga? To ong ïa ki khun Israel ba kin ïaid shaphrang. To rah ïa la ki kti bad u diengduh ban pynkat arliang ïa kane ka duriaw, khnang ba ki khun Israel kin lah ban ïaid lyngba kane ka duriaw. Bad haba u Moses u la rah ïa ki kti bad u diengduh sha pyrshah kata ka duriaw, ha kata ka miet U Blei u la pyrsut ïa ka lyer kaba jur ban pynkat arliang ïa kata ka duriaw. Bad ki khun Israel ki la ïaid na pdeng ki kynroh um kiba sha kadiang bad sha kamon. Mynta ki paid ïapom ka ri Ijipt lem bad ki kali kulai Pharaoh, ki shakri jong u, ki la beh nadien jong ki da kaba rung na pdeng kata ka duriaw. Hynrei U Trai u la ong ïa u Moses, kner biang ïa la ki kti ba ka um ka duriaw kan tap lup ïa ki paid ïapom ka ri Ijipt lem bad ki shakri Pharaoh. Bad haba u Moses u la kner ïa ki kti, ka duriaw ka la tap lup ïa baroh ki paid ïapom ka ri Ijipt, ki kali kulai lem bad baroh ki shakri Pharaoh kiba bud nadien ki khun Israel, kaba ym shym la don shuh wat tang uwei ruh na pdeng jong ki ban lait im. Ha kata ka sngi U Blei u la pyllait im ïa ki khun Israel na ka kti ki shipai Ijipt. Bad haba ki khun Israel ki la ïohi ki met ïap ki shipai Pharaoh ba thiah ïap harud duriaw, ki la ïohi ki sangkti bakhraw bor jong U Blei. Dei hangta ba ki la sheptieng ïa U Trai bad ki la sdang ban shaniah ha u bad ha u Moses u shakri jong u. Hadien 15 sngi jong u bnai ba ar naduh ba ki khun Israel ki la mih noh na ri Ijipt, katba ki dang shong ha ri khlaw, ki khun Israel ki la khñium ïa u Moses bad Aaron da kaba ong ba kan jin da bha ïa ki ba kin ïap noh ha ri Ijipt, namar hangtei ngi shong harud ki phiang kiba dap kyrhai da ka doh bad ka bam ka dih. Hynrei ma me pat me la wan ïalam ïa ngi sha kane ka ri khlaw tang ban pynïap thngan ïa ngi baroh. Hangta u Moses u la ong ïa ki ba ha kane ka janmiet phin sa ïohi ba dei U Blei ba la pyllait ïa phi na ri Ijipt. Ha ka step ba bud phin sa ïohi ka burom jong u, namar u la ïohsngew ba phi la khñium pyrshah ïa u. Hato ngi dei kiei ba phi la wan ban khñium ïa ngi? Namar phim shym la khñium ïa ngi, hynrei phi la khñium ïa U Blei. Bad ka la jia sha kumta, ha kaba ha kata ka janmiet ki arkiar ki la wan ban tap ïa kata ka jaka shong dara jong ki. Mynstep pat ki umjer ki la tap baroh sawdong kata ka jaka shong dara. Bad haba ka umjer ka la jah noh, kin jia thah barit bad ba pyllun ki la tap ïa kata ka madan. Bad ki khun Israel ki la ong ïa ka ba kata ka dei ka manna, namar kim tip bad kim shemphang ba kata ka dei kaei. Moses pat u la ong ïa ki, une keiñ u dei uto u kpu ba U Blei u la ai ha phi ban bam. Ba U Trai u la hukum ïa phi baroh ba phi dei ban tam ïa u katba phi donkam, kaba pyntam lem ruh na ka bynta baroh kiba don hapoh ka ïing jaiñ jong phi. Kumta ki khun Israel ruh ki la leh kumba la bthah ïa ki. Don kiba la tam shibun bad don ruh kiba tam tang khyndiat. Hadien kata ki khun Israel ki la mih noh na kata ka ri khlaw sien, ki la ïaid na kawei ka jaka sha kawei pat kumba la hukum da U Blei. Haba ki la poi ha Rephidim, ki la shong dara noh hangta. Hynrei haba kim shym la shem ïa ka um ban dih, ki la khñium biang ïa Moses ba u dei ban ai ha ki ka um ban dih. Hynrei Moses pat u la ong ha ki, balei ba phi la khñium eh ïa nga? Bad balei ba phi ïatynjuh ïa U Trai uba U Blei jong phi? Hynrei ki khun Israel pat ki la nang khñium shuh shuh ïa u da kaba ong, ba balei ba u la wan ïalam ïa ki na ri Ijipt ban pynïap noh ïa ki sha kane ka ri shyiap ba tyrkhong? Hangta u Moses u la kyrpad jam ha U Trai, da ong ha u, ngan leh kumno ïa une u paidbah? Sa khyndiat ka san lynthem maw ïa nga. Hangta U Blei u la ong ha u, to leit ha khmat uta u paidbah bad to shim noh bad me ïa ki tymmen basan jong ki khun Israel, bad to shim ruh ha ka kti ïa u diengduh ba me la shoh ïa ka wah Nail. To leit ruh ba ngan ïeng ha khmat jong me halor mawsiang ha Horeb, ba men shoh ïa u mawsiang ba ka um kan mih noh na u, u paidbah un ïoh ban dih. Kumta u Moses u la leh ruh ïa kata ha khmat ki tymmen basan jong ki khun Israel. Haba ki la mih noh na Rephidim, ki la wan poi ha ri khlaw Sinai. Ki khun Israel ki la shong dara hangta ha ri khlaw mar pyrshah ïa u lum. Ha ka step jong ka sngi ba lai, pyrthat bad ka leilieh ki la kynjraiñ. U lyoh ba rben u la tap ïa uta u lum. Hangta ka turoi ka la sawa jam, kaba baroh kiba don hangta ki la khynñiuh da ka jingsheptieng, namar U Trai u la hiar ban ïuh kjat ha kliar jong uta u lum Sinai. U la khot ïa u Moses ban wan ban ïakynduh ïa u. Bad Moses ruh u la leit ban kiew ïa uta u lum, ha kaba U Blei u la ong ha u, ma nga U Trai uba U Blei jong me, uba la wanlam noh ïa me na ri Ijipt, na ka ïing ka jinglong mraw. Men ym ïoh kiwei kiwei ki blei nalor jong nga. Men ym thaw blei thaw ïa lade, lymne ka dur, kaei kaei ruh kaba don ha bneng shajrong, lymne ha khyndew shapoh, lymne ha ka um hapoh khyndew. Men ym dem ïa ki, lymne shakri ïa ki, naba nga U Trai uba U Blei jong me, nga long Blei ba thut shen, ba pynwan ïa ka jingpalat ki kpa ha ki khun, haduh kaba lai bad kaba saw pateng bynriew jong kiba isih ïa nga, uba leh isynei ïa ki hajar kiba ïeit ïa nga, kiba sumar ruh ïa ki hukum jong nga. Men ym pynïap, men ym klim, men ym tuh, men ym sakhi lamler ïa u paramarjan jong me, men ym ikwah ïa ka ïing u paramarjan jong me, men ym ikwah ïa ka tnga u paramarjan jong me, lymne ïa u mraw jong u, lymne ïa ka mraw jong u, lymne ïa u masi jong u, lymne ïa u kada jong u, lymne ïa kaei kaei ruh kaba dei ka jong u paramarjan jong me. Nangta pat U Blei u la ong ruh ha Moses, to ïathuh ha ki khun Israel ba me la ïohi ïa nga, ba nga da kren ïa me na bneng, ba nalor jong nga wat thaw blei thaw da ka rupa lane da ka ksiar. Haba U Blei u la dep ban kren ha Moses halor lum Sinai, u la ai noh ha u ïa ki artylli ki mawlyngkniap jong ka hukum bad ka jutang, ba U Blei u la thoh ha ki da ki shympriah kti jong u. Te haba ki khun Israel ki ïohi ba u Moses u la slem eh ban wan hiar na uta u lum, uta u paidlang u la ïalum hajan u Aaron. Ki la ong ha u, to ïeng to thaw blei ïa ngi ban leit ha shuwa jong ngi. Naba une u Moses ba la wanlam artet ïa ngi na ri Ijipt, ngim tip shuh la jia aïu ïa u. Hynrei U Blei pat u la ong ïa u Moses, to khie leit hiar noh shapoh, naba uta u paidbah jong me, ïa uba me la wanlam na ri Ijipt, la pynsniew noh ïa lade, la ïaid sakma noh sha la ka jong ka lynti ba nga dep ban mana pyrshah ïa ki, bad ki la shna blei thaw ruh ha ka dur jong u khun masi ban mane dem, ban ainguh ïa u, da kaba ki la pynngeit ïa lade ba dei ki blei thaw kiba la wanlam noh ïa ki na ri Ijipt. Haba u Joshua u la ïohsngew ïa ka jingsawa ba mih na ka sur ki paidbah ba dang ïarisa, u la wan ban ïathuh ha Moses, u la ïohsngew ïa ka sur jong ka jingjop thma. Hynrei Moses pat u la ong ha u, em, kata kam dei ka sur ïarisa na ka jingjop thma, lane kam dei ruh ka sur bynñiaw na ka jingrem thma, hynrei ka dei ka sur jingrwai kaba nga la ïohsngew. Haba u Moses u la leit ban jngoh da lade sha kata ka jaka ba ki khun Israel ki shong dara, ki dang ïashad bad mane dem ïa uta u masi, jingbitar ka la ing hapoh ka dohnud jong u Moses, ha kaba u la lynthaw noh ïa uta u mawlyngkniap ban pynpait bad pynpra ïa u ha trai jong u lum Sinai. Uta u Moses u la ong ïa u Aaron, kine ki briew ki la leh aïu ïa me, me la shah ïa ki kin leh ïa kane ka pop ka sang? Hadien kata da ka Mynsiem Bakhia, Moses u la leit biang sha U Trai ban ïathuh ha u, kine ki briew ki la leh pop pyrshah ïa me da kaba ki la thaw blei thaw ksiar ïa lade. Namar kata u ong, to isynei ban map noh ïa ka pop jong ki, hynrei lada mem lah ban map ïa ki, to pyndam noh ïa ka kyrteng jong nga na ki kitab jong me. U Blei ruh u la jubab ïa u da kaba ong, uno uno uba leh pop pyrshah ïa nga, ngan pyndam noh ïa ka kyrteng jong u na ki kitab jong nga. Moses pat u la ong ïa U Blei, me la phah ïa nga ba ngan ïalam ïa une u paidlang, hynrei haduh mynta ruh mem pat pyntip ha nga ba ïano men phah ryngkat bad nga. Me la ong ruh ha nga ba me ithuh ïa nga da ka kyrteng, me la shem sngewbha ïa nga ha khmat jong me. Lada me la shem sngewbha ïa nga, te hikai ïa nga ha ki lynti jong me, khnang ba ngan ithuh ïa me, ba ngan ïai ïeit ïa me. Kynmaw ruh, ki khun Israel ki dei ki khun jong me. Trai u la ong ha Moses, to mynshtah artylli ki mawlyngkniap kum ka dur u maw banyngkong, ba ngan thoh biang ha ki ïa ki ktien kiba don kum ha u maw banyngkong ba me la pynpait noh. Nangta pat Blei u la ong ha u, khmih, ngan thaw ïa ka jutang ha khmat paidlang jong me baroh, ngan leh ïa ki kam khyllah kat kiba ym shym la leh ha ka pyrthei baroh lymne ha kano kano ka jaitbynriew. Uta u paidbah baroh uba im ryngkat bad me un ïohi ïa ka kam kaba maïan kaba nga U Trai U Blei ngan leh na ka bynta jong me. Mynta haba u Moses u la lum lut ïa baroh u paidlang khun Israel, u la ong ha ki, kine ki long ki kam ba U Blei u la phah ïa phi ban leh, ba baroh u briew ba stad pdeng kita kiba trei ïa ka kam ban shna ïa ka tabernacle. Bad haba ki khun Israel ki la dep ban shna ïa ka tabernacle, haba u Moses u la leit ban peit ïa ka, u shem ba ki khun Israel ki la shna beit thik kumba U Blei u la bthah ha u. Kumta u Moses u la dap da ka jingkmen ha kaba u la kyrkhu ïa ki. Hangta hi u la ong, u la tap lup ïa kata ka ïing jaiñ, ka jingïaseng bad ka burom Trai ka la pyndap ïa kata ka tabernacle. Te kumta ki khun Israel ki la mih noh na u lum Sinai, ki la ïaid kumba lai sngi kynthih, da kaba rah ïa ka synduk ka jutang ha khmat jong ki, da ka jingngeit ba skhem ba kata ka synduk ka jutang kan sa pynpaw ha ki ba hangno ki dei ban sangeh, ba hangno kin shong pynjahthait. Mynta U Trai u la ong ha Moses, to phah noh katto katne ngut ki briew ban leit ban sngewtiat ïa ka ri Kanaan ba ngan sa ai ha ki khun Israel, ba na kawei kawei ka jaitbynriew phah noh uwei u nongïalam. Kumta u Moses ruh u la phah ïa ki, da kaba u la bthah ha ki, ki dei ban leit lyngba ka Negev sha ki bynta ba long lum, ban peit thuh ba ka long kumno kata ka jaka, ki briew kiba shong hangta ki long ba khlaiñ bor ne kiba tlot bor, la ki ïa bun ne ki khyndiat. Bad ka long kumno ka khyndew, la ka sboh ne ka tyrkhong, la ki don ne em ki dieng ha ka, bad leh shitom ban wanrah ha nga ïa u soh jong kata ka khyndew. Bad ha kaba kut jong ki 40 sngi ki la wan phai noh na kata ka jingleit jong ki ban wan ïathuh ha Moses ba ka jinglong jingman jong kata ka jaka, bad ki la wanrah ruh ha u ïa ki soh jong kata ka jaka. Hangta ki la ïathuh ha Moses, ki la leit sha kata ka jaka ba u la phah, ki shem ruh ba ka long shisha ka jaka kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Peit, kine ki soh ki la pyni ha u. Hangta hi u Kaleb u la knieh ktien da kaba ong, ngi dei ban leit noh ban ker kut ïa kata ka jaka, nga tip skhem ba ngin jop ïa ki. Katba kita ki briew kiba la leit lang bad u pat ki la ong ïa u, kin ym lah ban ïaleh thma pyrshah ïa kita ki briew, namar ki dei ki briew kiba kham khlaiñ bor bun shah ban ïa ngi, bad ki da pynsaphriang ruh hapdeng jong ki ïa ki khubor basniew shaphang kata ka jaka ki la leit ban sngewtiat. Namar ki ong, lada kin leit sha kata ka jaka kin sa shah pynïap, namar ki briew ba shong hangta ki dei ki briew kiba heh bad ba radbah. Ha kata ka miet ki khun Israel ki la ïaïam bad kynroi ïa u Moses, kan da la kham bha ïa ki ba kin da ïap noh ha ri Ijipt lane ha ri khlaw, bad ki da khñium ruh ïa u ba balei ba u la wan ïalam ïa ki sha kane ka jaka, ha kaba kin sa ïap, ha kaba kin sa ïap ha ka waitlam, bad ki tnga jong ki bad ki khun jong ki kin sa shah lehbeiñ. Hato kam la bha ïa ngi ba ngin leit phai biang noh sha ri Ijipt? Ki da kren ruh para ma ki, kin da jied noh da uwei u nongïalam ban ïalam biang ïa ki sha ri Ijipt. Wat la haba u Moses bad u Aaron ki la dem kyrpad ban pynjai jai ïa uta u paidlang, hynrei u paidlang pat u la thmu ban leh thymmai pynban ïa ki. Hynrei ha kata ka por ka burom Trai ka la tyngshaiñ ha khmat jong baroh ki khun Israel. Bad Blei u la ong ha Moses, haduh lano kine ki briew jong nga kin leh bym sngewnguh ïa nga? Bad haduh lano ba kine ki briew kin tait ban ngeit ha nga, wat la nga la leh shibun ki kam phylla bad ki dak khyllad? Namar kata ngan shoh ïap noh ïa ki da ka jingïap them, hynrei ngan pynlong ïa me ka jaitbynriew kaba kham khraw ban ïa ki. Hynrei Moses pat u la ïasaid na ka bynta jong ki, kaba ong ha u, ba lada men leh kumta, ki nong Ijipt kin sa ïoh jingtip ïa kata, bad kin ong, U Trai u la sei ïa ki khun Israel na ka ri Ijipt da ka bor bad da kaba kular ban pynpoi ïa ki sha ka ri ka jingkular. Hynrei haba u sngewthuh bym lah shuh ban pynpoi ïa ki sha ka ri ka jingkular, la pynïap noh ïa ki ha ri khlaw. Namar kata u Moses u la kyrpad ïa U Blei katkum ka jingkyrhai ka jingïeit jong u, to map noh ïa ka pop jong kine ki briew, kumba me la map ïa ki naduh ka por ba ki la mih na ri Ijipt haduh mynta. Bad U Blei ruh u la jubab ha u Moses, nga la map noh ïa ki pop jong ki, kumba me la kyrpad. Namar kata katba nga im, bad katba ka burom jong nga ka tap ïa ka pyrthei, hynrei kito kiba la ïohi ïa ki kam phylla, ki dak kiba nga la leh ha Ijipt bad ha ri khlaw, hynrei kiba dang leh bym suidñiew ban tynjuh ïa nga 10 sien, uwei ruh na pdeng jong ki un ym lah ban ïohi ïa kata ka ri kaba nga la kular ha ki kpa tymmen jong ki. Mynta ka jingbitar jong U Trai ka la ing ïa ki khun Israel, ha kaba u la pynïaid ïa ki kumba 40 snem hapoh ka ri khlaw, tad haduh ba ka pateng bynriew jong kito kiba leh bymman ki la ïap duh baroh. Ha ka snem kaba 40, ka sngi kaba nyngkong jong u bnai ba 11, Moses u la pynbna sha ki khun Israel ïa kaei kaba U Blei u la hukum na ka bynta jong ki. Bad u ong, to sngew, A Israel, U Trai ba U Blei jong ngi u long uwei U Trai. To men ïeit ïa U Trai ba U Blei jong me da ka dohnud baroh, bad da la ka mynsiem baroh, bad da la ka bor baroh. To kynmaw ba kumno U Trai ba U Blei jong phi u la ïalam ïa phi lyngba ka ri khlaw ki 40 snem ba la leit, na ka bynta ban pynlong ïa phi kiba sawrit, ban tynjuh ïa phi, ban ïoh tip kaei kaba don ha ka dohnud jong phi. La phin bat ne em ïa ki hukum jong u? Pyndem ïa lade ha ki hukum jong U Blei, ïaid da kaba kohnguh bad tieng burom ïa u. Namar U Trai ba U Blei jong phi un pynpoi ïa phi sha ka jaka kaba bha, ka jaka kaba dap da ki wahduid, ki wah ba sngur kiba kyrsoi na ki umpohliew, ba tuid sha ki them bad ki lum. Trai ba U Blei un sa sei biang ïa u nongïathuhlypa ba kum ma nga na pdeng jong phi ki khun Israel, namar kata phi dei ban shah shkor ïa u. Phi ïa ïeng hangne na ka bynta ban rung sha kata ka jutang bad U Blei ba U Trai jong phi, ka jutang kaba U Trai u la pynlong na ka bynta jong phi, bad u da shon muhor da ka jingkular ban pynthikna ba ha kane ka sngi phi long ki briew jong u. Bad ma u un long Blei jong phi, kaba u la kular ha phi, kaba u la smai ha ki kpa tymmen jong phi, Abraham, Isak, Jakob. Nga hukum ruh ïa phi, phi dei ban ïeit ïa U Trai ba U Blei jong phi, ban ïaid da kaba kohnguh ïa u, ban ri kyndong ïa ki hukum bad ki aiñ jong u. Kumta phin ïoh ïa ka jingim kaba dap kyrhai, bad U Blei un kyrkhu ïa phi katba phi dang pynkhreh ban rung sha kata ka ri. Hynrei lada phi leh jngai na u, bad phi leh bym kohnguh, bad lada phi shah rong noh da kaba mane ïa kiwei pat ki blei, nga pynbna ha phi mynta ka sngi, phin sa shah pynjot noh. Phin ym im slem ha kata ka ri, bad phin ym lah ban jam sha shiliang ka wah Jordan na ka bynta ban poi sha ka ri jingkular. Mynta ba nga la dap 120 snem, bad ngan ym lah shuh ban ïalam ïa phi. U Blei u la ong ha nga ba men ym jam sha shiliang ka wah Jordan. Ba hangta hi u Moses u la khot ïa u Joshua, u la kren ha u ha khmat ki khun Israel: To long khlaiñ bad to long shlur, men ïalam ïa kine ki briew sha kata ka ri kaba U Blei u la kular ha ki kpa tymmen jong ki ban ai ha ki, bad me dei ban phiah ruh hapdeng jong ki katba kum ka kur ka jingher pateng jong ki. Trai un ïalam ïa me, un don ryngkat bad me, un ym ïehnoh ïa me lane lyndet noh na me. Wat ym sheptieng bad wat ym duh jingkyrmen. Hadien kata u Moses u la leit ban kiew noh ïa u lum Nebo, bad nangta na jrong U Blei u la pyni ha u ïa ka ri naduh Gilead haduh Dan. U da kren ha u ba kane keiñ ka dei kata ka ri kaba nga la kular ha u Abraham, Isak, Jakob, bad kumba nga la ong ba ngan ai ha ki khun ki kti jong me. Nga la shu pyni ha me da ki khmat, hynrei men ym lah ban jam sha ka. Kumta u Moses u shakri jong U Trai u la ïap noh hangta ha ka ri Moab, bad la tep noh ïa u hangta. Hynrei haduh kane ka sngi ym shym la don mano mano ruh ban lap ïa ka lum jingtep jong u. Bad naduh kata ka por ym shym la don shuh nongïathuhlypa na ki khun Israel ba kum u Moses, ba lah ban ïakren markhmat bad U Blei, ba lah ban leh ïa ki kam phylla bad ki dak kumba la leh da ma u ha khmat Pharaoh, ha khmat ki nong Egypt, bad ha khmat ki khun Israel. Bad dei ha u bnai ba san, u snem ba hynñiew jong u syiem, u Esra bad ki khun Israel ki la poi tiap ha Jerusalem, namar ka kti ba sbun jong U Trai ka la don ryngkat bad ki. Bad u Esra u la aiti ïa lade na ka bynta ban pule bad ban tih bniah ïa ki hukum bad ki aiñ jong U Trai, bad ban hikai ïa ka ktien U Blei ki pateng ki khun Israel. Khublei shibun.